Ka Joint Action Committee jong kilai polling station kata kimisay kalangdong dahay bat ka mausmay kabadon arpway tilikisdong hane kasngi kala penlong biang ya ka public meeting ha mausmay I padba ha kani kasngi kala yopoy renti ban shimya ka rai ka bakhadu namar ka jing ngap menti jong ka KHDC kinong elam jong ka JC kilai polling rangkat ki padba jong arpway tilikisdong kila penpau ke jing benyaw ya ke jing ngap man jong ka KHDC ya ke jing dawa basyong niya jong ki pajba jong ki arpway teli kisnong nakaliang jong ki nongelam kilapan benar sendon banadu ka khandai terik benai bakhat wei arjar arpusaw ki pajba an wan syong bat bam jalang badoba PNSM badoba penyat singsem hakmat KHDC nong thau beladon ringkat bari wei pe baro ki beladon lang hakane ga jaka lengba da gajing lam ko jong ngi la yo ban ye kenduk lang kum ni ngas ngoy ban ai khublai ro kumju ya kinong penyat ya kane ka program jing lang ka benta ki dukhot jong ka JAC baro ki seng phalang ki bedan hapo jong kane ka lempung ki longkmi ki longpa ki khun samla baro khoi jong ki lai polling station bisai langdong dai bat mausmai ngayang hang ne menta nakaliang jong ka seng longkmi kom I president jong ka seng longkmi snong mausmai kom si benta kom mengila yo snow menta ya ka jingkran na ki rangba ki belakran kham sakmat bat leng ban I chairman I balayo ban ai ya ka jingkran lamprang ha preng jong I we pe baro ha ka ba kane ka GAC ka layo ban penlong hado license menta te hado license menta na ka daw san ha ka ba ka KHDC kalale madla bat kalale men ya ka dong ka than bat ya kini ki live polling station ki ba don arpaway telikisnong te na ka daw ka jingle madla ka jongki nyimban say nya haban me sakmat ban yo ayala ka hong namar ka hong jongi ko mengili asno na domene kadai hapo Mountain Court constituency te lengba ka KHDC ha ka bangi tip ba PNCM lengba ka selection committee ubadai ma chairman ha ka bakila pha jubor yangi saka ramrai constituency na ka benta ka election MDC ka jongi te kom ka senglong kumi na ka snong mausmai ngiro ngiyang bankarshan ya ka JAC met badman sim na ka benta ban yatlilang ban wanra biang ya ka ne ka jingpha no ya ka MDC mau sinrocha ramrai te ngitwa bai wei poi baro ngindon ya ka jingtali ka jia tali melan ya ka ai ka baki nong yalam ki jongi ki nong miknar ki jongi ki yang na ka menta ka bha ka miat jong ka dai ka thain ka dong ka jongi ngiro ngin kloi ngin yang ngin le ya ka ai ka ba phi alam kom ka senglok mi ngadon ro ka jingkar pat kom kirang ba ki bala karpat sakmat na ka menta ka bor kabala le dan ba da ka KHDC bakin perkhat lam yangi inong kendong ka jingjngai ka jong ka motion road ba ka jingjngai jong ka ramrai hado kadno tengi ma dia ka jing ka background wat tong nang me hado riang dor kan ni ma dia ka jing ka surak ka balong kumte ka jingjngai ka balong kumte tenga karpat ngaparo lang ba ka ne ka media lang ba ka ne ka por ka pementasya UCM jongi bon perkhat ucaman jong ka selection committee jong ka KHDC ban perkhat lam na kamenta jongi kibrea kibdan sakane ka thang ka dong kibamar ya ka jing ka jing janjar ngiring men sem ko mering mapi ya bam ya dan kam ya ka imlang ka salang ya dan kam ya ka le kawan ko ya dan mapi tengi karpat ba phenle ya ka bapha kum ba phenle ya ka bakla ban penphano yangi na ka ramrai constituency si saka Mountain Court constituency dalele rengin tre banle ni kersan ya ka JAC bangin nang bareng karo bapi nang ya ni nang penslero kom ka sang lok me joga snong mausmai bat joga polling station mausmai hi bawa kawe tenga next kam na kaliang jongi baro khoi kilong kme ki badon haga ne ka por ni don ka lawe na ka mta ki khon ki kti ki jongim dera tengi don ka lawe te lana ka JAC kana ngai kamlong ro ka meeting ka bakhado na ka benta jongi bangin siam na ya karai na ka benta ban le yele sa ki bor ki ba shalor te kano ka benta ka JAC ka rai na ka benta ban le sa kano ka benta ban siam ni long ki balakloi
nagaliang ka chonga long ka balaklay nagamentaban chim betala berki te hak na ka par nga phat ro ban nga pan ro ya ka jing manjur jong phiang pa ba lada ka HK ka JSC kan yalam yang isa ka no gamentaban ya la na gamentaban ka hok jongi ni long ne am ban long ki balaklay ban le lang berki lada ni am ban le shalong sel ro ban sathan nagamentaban ka hok jongi ni long ki balaklay ni long ki balaklay oke ni long ki balaklay oke to hakan ka par ka jingkran ka jonga kan ngan penkot tang kan ne khulai suban ya pi wai pai baro Vice Chairman jongka JC nga singaw banay kublay ningkong nisham yapi nangka kantam yublay try kanrat ubalat penpoy hakapor kababiang yang iway piway nang ne kantam yakini kilong longpa kibala i ya katip kapyat shayo shahat nakadaw kajing berkajing genjar bani perkhat ya kilongdim ki bansawan ki jongi bat kita ide ki kun ki jongi kumjuro nasional banai kublai ya baro ar puwaitli kishnong ki bide ki sordar ki sekretari ki nongyalam shnong lane ki de ki edi ki executive dorbar committee lane ki de ki executive committee jong kashnong nangta ngai kublai ya kini ki parolok ki badai na ki NGO ne ki singbalang Bapia kiba kesyan ini nadu basdang nagunta ke jingbit nagunta bansuk ka yakaying bat kunjuro bansuk hagabedei bat kalik kawan gajongi kata kalong ba bangi hadu menta nyimdon kano kajing krian lane kajing ay jungmut jong no brio ne jong kano ga brio Hindray kani kajing kwa jongi kalong ba ni kwa siya motion road constituency namar ba niyo baka jingye ka jinjar kamtam hakayat kayin kaba jinjar hadu kata ha kajing yat jongi menta keleng siya kisnong bapia ni lekpet ya kisnong hakadong katang ka jongi ba tang kasurok ro ngimdan ha kato kasngi kabangidon kaisi meeting ni yat na moklon shadu langdong dai kasimpor hadu arkenta dagabai nim ki yakran ban yaj dakakali dagabai arkenta tang nadu moklon hadu langdong dai te super kat no menta ladani lek na shati sham nong misai sharam rai nam tipsyo kasimpor hadu kano kenta te pi kam tip ba padba ya kata te dai na kata kadaw ni dai ban long kiba yasha kiba Triston kiba ngidon kano ka jingang nok ka jongi ngidoy ban yali hadu banginda urlang nasiya banay kublay ya baro kirirong ba kiba pila simkya bat kunjuro kamtam yu blay try kandrat ngamla klem da aingu bat sangu yu blay try kandrat hadu kaneka klimat ngidon hakamet kamkot bakye waldang ngiduk ni jenjar ngibondon ka development sene ngidai katadong ladangi theo ha wei umrat lese shangi sane lalong kum utudong te ha kawai gasni pitip nem ya utudong kila aban khetno utudong namar ba lada ki jenjar ki jorong ya palap habakut ki khetno utudong ha ka jenjar mano ba jenjar mudai himangi ki arpoitli ki bedai ki shnong ki bahap ha utudong jong no unong yalam lene unong mikmat jong kane gadong kathang ga jongi menta ki play bat ki ale kai bat ni kyar point ligis nong na krem da kabasyay yaw ba PNCM bat kunjuro yaw ba si am ubaday ba punyat sim wat nam yale kai bat ki ar point li isnong namar ha po ar point li isnong ngidon ar hajar tam ki dukhot lane ki longkmi longpa ki samla hapo ki lightly ki polling station barabor habang niyat sene setay kamtam nilong kikni kikpa nida sumar yo ku ya kikun jongi banyim dai banyale kai bat kading tenga nga krem da kabasyay yo bat penyat sing sim bat kunjuro yaw ba pian sing kum musharman jong selection committee wat nam yale kai bat ki ar point ligisnong nyim dai ki bala kentai kumba nilong
tudong ha kajing peniat kat kaba pikwa ya kadong kasnong kajong ha ka porba nidon kajing pe ha ka MLA katong yala siya penbit bahana tang kato kanebo kato kanepor pilawan biang siya motion road ha kato kapor ngidang yo ya ka Mountain Coast constituency hemrai hato hadu menta lakat not li kisnam nila siya penbit tapi hadin nang tapade ila penbit yangi mentaro hana bayai siya abad ni sipor bani ngidang siap juhur na kamta jongpi na kamta ban yo ban amen ya ka sikshadel kaban sian hana hauta uno pra le tipsyu hubnai ayu ki ong ba kinsa wan nang tena sentral bat kinsa amen no ya kita ki sikshadel bat hana yangi hangne enhap no bat penhap no biang shemoshin ro bat ya menta hana lada long election kiktin jeli ja kilawan hakato katne yalam snong telese hapiru ki padba ibadai ki para snong para dong ibadai ki para bayit baton bat ki bahaying siam juni nga kren da kabasyay bat kunjuru nga kren na do ka mensim ban na do ka dono ba baro si katang iladi ya ka umjut ka bangiyat limba ka surok ka bakuru koram hadu kat nos pa asnem bangindang di susu bat penjenjar ikikun giti kejungi na ong yapi kasyong hanga berapi menta ban rai na unta ka jinsut jong ka lawai ka bat permai ikun giti bat kilongdin jungi lada hanga api ki ong ba nginle dakane nginle dakatai ban nginbit ya kata tang kuai si kentin tang kasasi pelasya bandi bat kata ka cimbam ka bapendit dakine ibreu ibakwa tang man kwan yo mento simet habakut mano bejenjar hagapor kabut hana ki ong bah hagapor election ki ong bahana pigus la iyo ngan bat hakata ka kadur ladangan job ngan ai kane karai bat kata karai kadai karai ka bakado ban hakini kisni lada nagalim no ka KGDC kam snap bakata karai ngin jait no shakmat bakata karai ba ha ka khandai tarik benai November arjar abusau ngin lasim ya karai ba ngin lekra prakat hakmat jongga KGDC hapo shilong bat ngin Leksate banyadisha baria banja hake CDC baduba PNCM baduba PNCM namar ka jingkelut baka jingmengpi ka jong ka CDC lembah haka jingelam ka jongpi tenda kaleng jongi ka JC rengkat baki padba uprightly kisnong nila rai dan nila shim ya ka senjam mentas ni baladana kaleng jong ka CDC ki krem pemna ba yakine ki uprightly kisnong kin lek no sha motion road haka khandai tarik ngin ra ka plakat bat yakine ki jingra plakat jongi lada nakaleng ki kin snap ngin thia ngin ra bat jin thia bat bangkit bat po nadong sedang bat kita kadai karai kabakado ka jongi hato pada pilan na kata nanta sa kamay nilasyam ya karay baha ka khandai tarik nyinjit suwa kato kami kilomikmat banik ni sa tay rengkat baka plakat banik lo yaw ba PNCM ubray chairman jong ka selection committee badu ba penyat sing ubaday CM jong ka KCDC bakin pembenano Shua ya kene kendai tarik Baya kini ki uprightly kisnong kilapan pay biang siya motion road constituency na kanta ka jintabot kabalwan jong ka MDC election lam kanta nakaleng jongi lanyap limba ka umso limba ka slam limba ka din nila kulay
Banyala siya may karay matagas ni Bangin Yagdog. Nagalang ng bigi pagba, di karani niya managalan ni. Ta, nanta sa kamay. Ni ay yapi ka kubo ka basyay. Yaw ba PNSIM, PNSIM, kumusiyem, but yaw ba PNSIM, selection, limang shaman ng selection committee. Balada jay ya kini kipat ba jami pakai snipet chane kini baro bangi hakato bangi lejra ya kato kaplakat sakit sedisi haka kendai tarik jom mentar menai lada jay na kalen yo bake sedisi dat kunjuro jom ka selection committee ki haban sheme ki jing kri bat kata ka jing kri na kalen jami kipat ba minti ay nama kajing kulot kajing kuman kajing pi na kane kajing pensniao kabajaja ya kini kisni kajongi bermenta kisni nila ay kakubor kabashay syabaro kibasyon hakakeshi disi banakalan jongi nila shimre karay menta kisni ba lalam kumaro yin yad bat kata kajing yad baik kajongi ban yad Bandra yang kepakat Ahmad do kece disi balada kalian mungkin tumai ke jubak pabasya ketok kesni na kalian jangi ngilaredi bandra bagi bangket bagi jente pikulane baga lada jayai kadu ya mai nikwa banteng sia usah kasokar bah siapa bantuk lem ya kane kajing menti ban kajing kelut kabeng kajing bom kemat Jangan ke CDC, lembaga ke selection committee kunjoro. Kiba dari, kiba pek, kiba man, kiba UI ya kene jeng e kakya kasan kujungi. But nagalan jungi ni kentu ya ke sarkar, lembaga ke district council affairs, ba siya ba ng tuklalam, siya ba nilek siapay siya silong. Haga kendai tarik. Balada nagalan jeng piro, hipek Klempait baklai hikmat kijampi hakini kisni naklan jeni ni buru baka sarkaro gaban shimni kitli baka don kano kajengje yani ibai ibai bikulai na lamnat baro padwa